Jisu Khrist bad jingisynei, phai ki khmat jong me sha nga. Sha ko Pa ïa me ngan khot Kpa, nga u khun jot bla sakma. Te mynta sha me nga wan phai, map Jisu, a wat kyntait. Ha syrngiew diengphna ai ngan rieh pop jong nga. Ka jingpule na kitab u Hosea nongïathuhlypa, ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 9. To wan phai ko Israel sha U Trai U Blei jong phi, naba phi la kyllon na ka daw ka pop jong phi. To rah bad phi ïa ki jingkyrpad bad to wan phai sha U Trai, bad to ong ha u, to weng noh ïa ki pop jong ngi, to pdiang ïa kata kaba bha, bad ngin sa tyrwa ka jingïaroh na ki rmiang shyntur jong ngi. Ka Assyria kam lah ban pyllait ïa ngi, bad ngin ym shaniah ha ki kulai thma. Bad ngin ym ong shuh, U Blei jong nga, jong ngi, ïa kata kaba la thaw da ki kti jong ngi. Ha me u khunswet u shem ïa ka jingisynei. Ngan sa pynkoit ïa ka jingshetkylla jong ki, ngan ïeit ïa ki khlem pud, naba ka jingbitar jong nga ka la phai noh na ki. Ngan long kum ka umjer ïa u Israel, un sa phuh kum u tiew lili, un sa suh thied jylliew kum u dieng kedar, ki tnat jong u kin phriang. Ka jingitynnad jong u kan long kum u dieng olib, bad ka jingiwbih jong u kum ka Lebanon. Kin sa wan phai, bad kin shong hapoh ka syrngiew jong nga, kin sa plung kum ka kper. Kin sa phuh syntiew kum u dieng waiñ, ka jingiwbih jong ki kan long kum ka waiñ jong ka Lebanon. Ko Ephraim, ngan leh aïu bad ki blei thaw? Dei ma nga uba jubab bad uba sumar ïa phi. Nga long kum u kseh blei ba ïai jyrngam. Na nga u soh jong phi u mih. Jar ba stad ai un shemphang ïa kine kiei kiei. Jar uba wad bniah ai un tip ïa ki. Naba ki lynti jong U Trai ki long kiba dei, bad kiba hok ki ïaid ha ki. Hynrei ki nongpop ki jynthut ha ki. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 81. Nga long U Trai U Blei jong phi, to shahshkor ïa ka sur jong nga. Ka sur kaba ngam ju ïohsngew ka la ong ha nga, nga la pyllait ïa ka tyrpeng jong phi na ki jingkit, ïa ki kti jong phi la pyllait na ka shang jong u nongtei. Phi la khot ha ka jinglanot, bad nga la pyllait ïa phi. Nga long U Trai U Blei jong phi, to shahshkor ïa ka sur jong nga. Nga la jubab da kaba rieh ha u pyrthat. Ha ki um Meribah nga la tynjuh ïa phi, to sngew ko paid jong nga haba nga sneng ïa phi, ko Israel ba phin da shahshkor. Nga long U Trai U Blei jong phi, to shahshkor ïa ka sur jong nga. Ym dei ban don blei khlak hapdeng jong phi, lymne phin mane u blei nongwei. Nga long U Trai U Blei jong phi, uba la wan ïalam ïa phi na ri Ijipt. Nga long U Trai U Blei jong phi, to shahshkor ïa ka sur jong nga. A ban da ki briew jong nga ki shahshkor ïa nga, ban da ki Israel ki ïaid ha ki lynti jong nga. Hynrei ïa ki Israel ngan da bsa da u kew babha tam, bad pynhun ïa ki da ka ngap na u mawsiang. Nga long U Trai U Blei jong phi, to shahshkor ïa ka sur jong nga. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 28 haduh ba 34. Uwei na ki stad aiñ u la wan sha U Jisu bad u la kylli ïa u, kaei ka hukum kaba kongsan tam? U Jisu u la jubab, kaba kongsan tam ka long, to shahshkor ko Israel, U Trai U Blei jong ngi u long tang ma u U Trai. Bad phin ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka jingmut jong phi baroh, bad da ka bor jong phi baroh. Kaba ar ka dei kane, Phi dei ban ïeit ïa la u para marjan kum ïa lade hi. Ym don kano kano kawei pat ka hukum kaba kham khraw ban ïa kine. Uta u stad aiñ u la ong ha u, ka dei shisha ko nonghikai. Me la kren ïa kaba shisha ba don uwei U Blei bad ym don uwei pat lait na u. Bad ban ïeit ïa u da ka dohnud baroh, da ka jingmut baroh, bad da ka bor baroh. Bad ban ïeit ïa la u para marjan kum ïa lade hi. Ka kham khraw ban ïa baroh ki jingkñia thang bad ki jingkñia. Bad haba u Jisu u la ïohi, u la ai ka jubab kaba stad. U la ong ha u, phim jngai na ka hima U Blei. Hadien kata ym don ba nud kylli ei ei shuh ïa u. Ka Gospel jong U Trai.